Shubor nakaslem jong unongsan hima. Executive Engineer jong PHE Mokperwat Division uba ke nong besau. Hakajuk kapor ubadei member Secretary District Water Mission Southwest Khas District ringkat uba I Kharbudan SDO PHE Mokperwat Division uba E Khongtiang SDO TC ba Stephen Walang District Project Manager JJM Southwest Khas District Haka pradari uno pra arjar husan kila hiar jurep ya keshnong nong senri kumshibenta ban buddian ya kejing pentre ya ke skim JJM hapo kene keshnong. Haka ni sngile don lang kinong yalam shnong bat kinong kitkam ke VWSC bat ya kene ke skim le pentre lingba ke retrofitting scheme jong ke Jal Jivan Mission kulada pentre na do ke snem arjar arpulai bat haka ni kejing jurep lalap baro kilong yang ki badan kumba shispa handu pratali kila yo ya ke umbam umdi hamana ki thliu yang kumjuru ki school ki Aganwadi Center ke Sub Center buat public toilet. Shu akan ni kecing jurep Menteri Shnong Nong Senri uba Roland Nonglang ula yo ru ban pensngo hu executive engineer ya kecing jong ki pat ba nong shnong hak bede buat ke scheme JJM ula yathu bawat la ki pipe ki dapoi hamana ki thliu yeng handai ke basngo si ke long be ki pat ba kim yo ko umbam man ke sngi kum balong lem ki wi ki shnong handai ki yo tang lai sien chitayo bat kani kalwan ra jing shibo ni ki pat ba nong shnong kumta na kalyang kashnong kalakarpat ke sorkar kumjuru iu executive engineer ban penyo scheme kerpang sakaway hakani kashnong namar kumbalong mentai ke telong latan tang nakaway kapom kebadan hashnong jasyar kebahab ban sam bamru yiki way kishnong kum kependan mau thawyang nong trau bat pharma yong hakabede bakani uba kinong besau executive engineer ule thu manakalyang katnat PHE ke klemshong than kladap ban survey bat yo ya kawe ke telong harodam hajan kishnong mauthong hak beladap ru ban shna ya ke DPR bat pha asha ke sorkar bat ukermen scam ru belada ke sorkar kan yo ban mang pisa ya kan ke scheme baro ki long yeng hanong senri kin sa yo ya ke umbam umdi ke baman kesni kum iwe na kinong tes jong kane ka JJM hapo kane ka sinong ka thaw ka jongi tengadas ngo ka jing ai ngu ka baneng kong nga ai kublei ngongu na ka banta ka sorkar kemihi kabala penpoi ya kani ka skim ha kani ka sinong ka thaw ka jongi ha ka bangi layo sibun ki jing mentoi kumbalak dau ha khmat mene tena kalyang jonga kum iwe na ki nong tes ya ka nado bangi layo ya ka training hapo PHE ha tai hapo office mau kurwat bat ngilas dang ban tes ya kani ka kabalawan poi ha kani ka sinong ka jongi bat ngilalam banado bas dang hi ngila persyang ban tes na uwe benai man ubenai ngisim ya kini ki sampel bangen tes bat ngilap bakani ka sisa kalong ka babaha empat dan ka wei ru ka sien ka ba ngilap ba ka seneu handrai baro ki tes ka ba ngiyat na uwe benai pat ubenai bat ngisim na ka wei ka dong na baro ka dong jong ka sinong ka jongi te ngilap ba ka kalong ka babaha te ngidap da ka jing ngongu sisa ya ka office jong ka PHE jong ka mau kurwat ha ka ba pilasim kia tang da ka ba pisu ai ya kani ka rei pila ai ro ya kita kites ki ba ngi kum kinong jong sinong ngin sngu snganya bangi pendon kam ha bangi set ngitiu ha ba ngi pendon kam ha kanu burkom ki jing mentoi ya ki sinong ki thau ya ki kun ki ti ki jongi ha ki yeng ki sem ngi sngu sngany namar pila ai ya kini kites ki ba ngin tip ti kana ba ka long sisa ka ka ba ha ka bangin la ban pendon kam tenado bangim patyo ya kane ka na ka JJM scheme habangi ngihaban ki dang step bernget ban ya be ban letong namar ladangim le kumta ngihaban wan kid biang haying ya ukhiu batli te kalong ka ba bat ka ba jenjar hado kata yangi kum kasnong ban yo ya ka bam umdi te banyak keren halor ka jingle khot lei long banyak keren bansum arsin laisin sayele ngimla banle kata namar ba wat ya ka bam umdi ru kalong ka bajenjar sibun bangin yo ten rei ngidas ngokumen hado kata baleng ba jong kajing 1 point jong kaneka JJM scheme haka bangi layo ya kaneka kor
te ka wei pa ka wei ka long ying kane ka kalawan poi haki ying ki sem ki jongi te kala pensuk hadu kata yangi haka bangim don kamsu bangindang ya be ban ya khidang step thrngap ban ya be ban letong namar ba ka kala suan poi hi haki ying ki sem ki jongi te kat no ngida sungu ya kane ka sorkar kabala ai hangi ya kane ka skim kabawan ra ya ka jing mentoy kaba krau hadu kata khamtam yangi kum kilong kmi kibadon ka jing kit kli ya ka ban pet ya ka umbam umdi ya ka ban pen khoj ya ki ying ki sem ban sat ban som ban sat bat ki wei ki jing don kam ki bangi pendon kam da ka ki pan khana ru haki ying ki sem ki jongi menta kilalong ki bakhut ki ying ki sem ru kilalong ki bakhut bat nadong sadong menta kilalong ki bakhut ki basuba namar bangilayo ban pendon kam da kane ka ba ngilayo leng ba na kane ka JJM scheme te nakaliang jongi kum ka ka school bar ngayeng hane nakaliang jong no hikai jong kini ki school te ngi panpau ka jing sngo kemen sibun na kamta ka jing yo ya kane ka lang ba jong kane ka JJM te kane ka scheme kala ai jing mentoy sibun ba ya ki school ki jongi hangne ngi don hangne ki school bun teli te ngilayo jing mentoy sibun bahana kane ka nomor mensua habang iyo ya kane ka ya ka ba ngilayo na do mensua tang ba kampade ka JJM te ngi siam jing sibun na kaliang ka school namar ba ngi haban le tong na kine ki platform te na kaliang jong ka school ka jongi ngi siam sitom sibun kumno ngin yo ban le tong ya ka ya ka bangin pendon kam ha school kom ha ki pan khana ha ka jing set ka bangin don kam sibun ya ka tere lang ba jong kane ka JJM menta kane ka kalawan poi be ha phlau te ngi la yo ya ka ban pendon kam te ngi sngo ban pau ka jing ai khublei sibun na kamta ka sorkar bat namta ki officer baro ya ka ba kilala ya ka ban penbiang ya kane ka lang ba jong kane ka scheme ka bal ai ka jing kerku ka ba krau namta ka school ka jongi na kaliang jonga kum executive engineer jong ka PSE Makurwat division bad haka juga por member secretary jong ka district mission water mission jong ka southwest Kasil district idap da ka jing dokumen ka ba krau ka bang yo ya ka ban one poi sa ka sinong ban pek ya ka jing trikam jong ka scheme JJM ka ba layo sanction ha ka sinong nong sendri nadu usnam arhajar arpeu but habang yo ban one page one jungo ya ka scheme JJM ngilayat saudong ya ka sinong but ngilayo ru ya ka ban lej ban kli jingtip ya ki longying ki bayo ya ka school ya ka scheme JJM bat kalong ka ba dokumen ba kila ai ya ka jing yero sisai ya ka scheme JJM namar ba baro kilong ying ki padon hapo jong ka sinong nong suri kila yo ya ka umbam di haman lekit luying kila yo ya ka umbam di ru haki school ki badon ha ka sinong bat kunjuru ya ki agan wadi center bat ka sub center ka badon ha ka sinong te kalong sisa ka jing dokumen ka bakrau ba na kaliang jongi kum ka PSE department ba kane ka scheme hang ne hapo nong sendri kalong sisa ka scheme ka ba ajing job ka ba long sisa ka scheme ka ba ai sisa ya kata ka jing sekri ka ba kodor na ka benta ki long yung sem ki badon hapo jong kane ka sinong nong sendri te mensure ha ka bedai bat kane ka scheme ningkong kane ka sinong nong sendri ka hapo jong ka penden mau yang combine water supply scheme kabalayo sanction adu snam arhajar khatway but kani ka penden mau yang combine water
supply scheme ka hab ya kaban penpoi ya kan ka sinong dong sendiri ya ka sinong penden mau thoyang ya ka mau thoyang nong tua buat kumjuru ya ka pharmayong tenomar kata hakatu kapor kombang leyo ya ka jing pensai na menteri jong ka sinong ba hakatu kapor kidantang khat pratali ki platform ya ka ba ki nong sinong jong ka sinong ki haban yang do ulan ban ab do ulan ban yo ya ka namar ba kidantang khat pratali ki platform te kalong ka ba sitom hadu kata-kata Henry detat hadin bahaka senem arhajar khat khandai hadin ba i prime minister jong kari India jongi i Narendra Modi ila launch ya kan skim Jal Jeevan Mission house nem arhajar khat khandai te nadu katu kapon akaliang jongi ka PSC ila pen kre ya ka DPR naka benta jong kan ka skim hang ne posnong te hadin bangila submit ya ka skim te detat house nem detat haka khat riu tarik jong penai September jong nem arhajar atpeu bangila yo sanction ya kan ka skim ka bakarteng ka retrofitting of non-sanitary water supply scheme te hadin kumba sibnai hadin bala yo sanction ila yo ya ka ban ai ya ka work order yu kontraktor but kontraktor la yo ban sedang ya kan ka jing ya kam na kamta mat penbiang hang no sri nadu snam arhajar arpau bat kalong ka basotanat ba tang hadin sisnam la yo ya ka ban pendap ya ka jing petrikam ya ka ka skim te kalong sisa ka ba sultanat hadu kata-kata balang ba jong ka skim Jal Jeevan Mission ka bala poi ha ka sinong no sri kalong sisa ka jing kerku ka bakrau na ka menta kilong ilong sem baro kipadon ha kane kasinong te hadin bola pendap ya kane ka skim do kontraktor ha kasnam arhajar arpeu te detat house nem arhajar arfulai balayo ban declare ya kane ka sinong kum ka har garjal village lane ka sinong ka ba habaro kilong ilong sem kilayo ya ka umdi ki school kilayo ya ka umdi ki aganwadi bat kumjuru ka subsenta layo ban declare ya kan ka sinong kum kata ka har garjal village ne ka sinong ka ba baro kilonggi ka banengkong kalong ka ba nagaliang ka jonga kumunong sinchar jo ka sinong nga sudap ji kemen ha ka bi yadai bat kane ka jingwan jungo jong ki office ka bi yadai bat kane ka scheme JJM kumtang asngo ban ai ke jing khubulai ya ka sarkar India nadu isar Narendra Modi ya ka ba ilabu ya ke scheme ka ba long ke jing mentoi ka ba khrau hapo jo ki snong jong kar India baro aga jo ka por ngasngo ban ai khubulai ya ka office jong ka PHE mau kerwat division lengba ke yalam jong isar kenong besau nang tai isar SDO kumju isar SDO TC bat ki staff baro jong ko office nang te na po mau kerwat balangba ke jing simkhia ke jong ki ngilayo ya kan de ka scheme JJM apo jo kan de snong ka thau ko jongi agaba lajan man lagi tliuyeng jong kan de ka apo jo kan de snong ilayo ya kan de ka te ngakan mau hagi por ki ba mensua agaba kan de snong ko jongi kadang don tang hai ki sis pa san phau tuli ki yeng ye kadon ko we ka scheme anapo PHE hagaba kalong ke jing ka ba khrau ban pandap ya ka ha kan de snong namar ngi don tang khat pratli ki platform po jo snong hado bagi pai no snong ki jongi ken ha ban ya thnyan lan ban ya kini ya kan ka namar ka long tang ka ka ba khandiat anrei ha kan de ka por ka ba menta ngidap da ki kemen ha ga ba ki platform ki lapoi haman la ki thluyeng te
ngala ban itu ya ke jing sisya ban nakidau ki bomla ban kiar hoi ke de sinong ke jungi adu kajen menta leseng yo ya ka kumba laisin ha ka sityo namar kidon kidau bomla kiar ha ka bang idon tang ka wei ka pom henry ka badang deban in charge ya ka dong jong ka singi molain ru ka wei bad ya ka ne ka sinong ka jungi te namar katang ya ha ban ya samlam ya ka jing yo jo ka ne ka la kataru ngila sngo ba ki jodon kam jong ka ne ka po jo ka ne ka sinong ka jungi kala long ka jing mentoi ka bahadu kata-kata ha ka ba lese kam da don su kata ka jing terkhong ka ba lese ka ba la ban long banyalam sya kita ki jing terkhong palat ha po jo ka ne ka sinong ka jungi wat ki pung tong umru lese ka ba kambiang idon tang ka wei ka pung ka ba long bang yo ha baro sisnam Henry kiwi ki pung tong kila badon lai sautali Henry kilong ki bajan jar pat ha ka portalang ya ka bangim yo te Henry ha kande ka bangila yo ya kane ka skim JJM ni sngo ba kala long ka ji mentoi ka badu kata-kata ha ka ba ngila yo tang ngila yo ka biang hi ban pendon kam ya ka bangi don kam ha ke jing don kam ke jungi